Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. The National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, kadai public sector undertaking lani ka PSU, kabahap hapo ka Ministry of Road Transport and Highways jangka Sarkar India. Ka NHIDCL ka shnapan bha ye ki Surok ba. Kadai company kala yo ya ka project man shnapan bha ya ka Surok Shillong Dauki na do usnam 4,000 arza. La thmu ban pendap ya barok ki package jangka Surok hau banai December mentau snam. Henry na marka jing suki jangka kam amla ban pendap ya project hakapor balabu. Shwa ya kini menturang ba ka jalau Konrad kongka sangma. Ula penpau ya ka jing sngokia halo ka jing penslam ban pendap ya kini project. Lada kentup ya ka jing shim jaka ka jing lot baro jangka project la antat bakan long 6,000 lai spanyol punyau point san klur tingka. Ha kini project la ka jing tmu ban shna ya ka Surok folin na shirpi shidu shen nyaumer apa shilong ban nang taipan ka Surok Tulian na Dauki tamabil. U sembut menturang ba ka jalau badai ru u MLA jong kani kathan Pynursla uba President Pensong babat ya katnat PWD rules. Habakren shakila patai khubor ulaong. And also we will go and inspect those vulnerable places wherever needed. They will make sure that the signage is properly displayed in such areas. Ulaong ba bantip benya ya kadaw jong kate ka jingja andon ru ka jing tokin. Shu ulaong ba hagni ka por 4 la ban pentikna la ka jingja accident ka na kadaw ka jing bakla jong kinong nya kali ne ka jingbam shimkhia jong ka company ban bu yeki jing maham hakija ka baron jingma. Nalor ka jing pentrei Surok ka don ru ka parma ka baki trai jaka ki khlong mau nang ni ban penkin sa Bangladesh ya kaba ki ba bun Sien kila Ukraine ya ka jingma jingsir namar ka jing yang kinshreng jong ki mau ki ba ima ki ba I kumba kin shutlun no sha Surok hendra ya ka ni ki ba kimla ban le ai namar ba ka sarkar kala ai da ka license bakin ya shakmat ban ti mau jan south nam kinthi ka jingslam ban shna ya ka ni ka Surok ka ba bu jingma hadu ka ta ki ba jong ka than Hakini ki asnam bala letno ki dan shipho ngut ki brio ki bala yap haki jingja accident ki bala ja hakarangan. Don ru ki bala klan namar ka jingtua jong ka khndo bat rong ya ka kali don par ki bala klan nakadaw ka jinghap jong ka trong hakariat ka badan hajan ka lat mau kham. Dang hakini khindat sngipan klami sakani ka jingja hakaba hnriu ki Mynsiem brio kla do e yala ka jong ka jingim nakadaw ba ka kali jong ki ka hap shariat rangan haka mit jong ka sngi ublei. Bar ki bala yap hangni ka jingja ki kentup ya arngut ki kenthai ya laingut ki shinrang ya ukhna khlung ubrang shisnam tam bad ikhlung ibrang don hakpo jong ka kami la don ru bun tili ki jingja ki babu jingma ya ki pat ba bar ki la don ru bun tili ki kali ki bala julor nakada ko jingtlun jong ki mau nakada ko jingtua jong ka khndo ka jingkhalam jong ki dieng bar ki wei pat ki jingja ya ka ba ki brio ki shlai thau dakasan sawantang la yo lat banyakren Shapang ka company ka bashna ya ka Surok, Shapang ki board ki badai pet ya ka than, Shapang ka land mining la ni ka jingti khando bati siyam, bar Shapang ki jingja ki basngosi. Bun ki baprashang manwa lanti na ki wepe ki jaka banya khnang ban lan na karangan. Henry na daya na juwai amlarem Dauki sa Pynursla, kumjuru na sobar nongjri sa Pynursla, ka jingjingai ka long kumbal laisha ban let sa Pynursla, habayonu jor bar kalanti na light lingkot sa Pynursla. Kumta ka siyam jing bha yiki ba na marba ka jinglot kam de shu ka bakai. Kumno an la banyada bat ban kiar na ki jingja ki basngausi. Kamtam yiki tu ki bamban si ban hap ban ya lenti narangan. Bat sa Katno Sien andu yiki Mynsiem ki ba Kordor. Bat manu ban kit kli. Bat sa Katno an Syrtok ka Surok komni. Pila ban pasat jingmun yiki jing sngau ki jongpi lingba ki comments.